Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hakani katayo balala, layo aban sakhi ke lempong ya kop le kai karate. Hapadang ki kena ki belawan mikman, na ki skol ba per na keleng ke jela, bat ke Jacob hapadang ki samla, na ki college ba per. Bat ke Jacob hapadang ki samla, na ki college ba per. Hakani ke lempong ke balatem, kum ka 27 inter-school and 9 inter-college karate tournament 2019 ke bala pelong sports club indoor hall Laban Shillong. Lawan sementa da ki sauspa ar prangot ki no ilakai na keleng ki ba mikmat ya ki hinrep wai tli ki skol bat khandai tli ki college. Ha ka Jacob jong ka inter-school lapia iki babon ki benta kat kum kirta jo ki khenna. Bat ha ka bakot no jong ni ki Jacob ha barot lai ngilenter ke bala kot ha ka lai terek menta unai tung. Kakan hon ke bala jabon na kishin rang kadai kakan hon jong ka Providence School kat ba ke balawan ba arpan kadai kakan hon jong ka St. Anthony's Lower Primary School Shillong. Nakikan tai pat kakan hon ke bala jab khambon kinong ilakai bat kamai bon ki point kadai kakan hon ilakai jong ka Kiddies Corner Secondary School bat ke balawan ba ar kadai kakan hon jong ka Synod Higher Secondary School Shillong. Hawa phai si kinong ilakai pat ki bala khampau hakani kelempong ya ke best karateka na kishan rang na padang ki khenaren layo da u dame lambha I rambai na ka St. Edmund Secondary School Shillong kat bana ki kenthai pat ya ka nam best karateka layo da ka nang biang sapi mukim na ka BK Bajoria High Secondary School Shillong na padang ki khna he pat ya ka nam best karateka layo da Zimyon Sun na St. Edmund Secondary School Shillong na ki kenthai pat layo da ka Dayai Hon Len Pde na ka Kendra Vidyalaya Eastern Air Command Upper Shillong. Haba phai pat sa Jacob jong ki samla ki ba mikmat na ki college ba per. Na lor ki nong job hala ki jong ki kategori. Kakan hon ke balayo ban kamai bon ki point ne ka team champion na ki sendrang layo da kakan hon jong ka Synod College ke balawan ba arpat kadai ka St. Anthony's College. Na ki kentai pat ikanam team champion la job da kakan hon jong ka St. Anthony's College bat ke balawan ba arpat kadai ka Synod College. Ya kanam best karateka na ki sendrang la job da Josan ki rempai ban na ki kentai pat la job da ka Felicia Nongdhar. Ha ka si khat do jong ni kelempong ha ka jelang sam khusnam chi ki nong job bat chi ken hon ki balawan sakhman lai dang dang kat ru wei ni ki nong ila kai karate ubala khamrem ha ka ni ka jela uba alan nyangti kum kongsan ha ka ni ka singi la pun ko boram kar pangru ya ka wei ni ki klori la kai karate jong ni ka jela ka samla Linza Feniciem hadin baklas ajet banlong ka coach jong ka kan hon ila kai karate jong kari India.